Kahnyo Trap Integrated Territorial Organization hitu hakano phais ngi ka arpnyo trip rumphang arajar pusau kalawan banikran markmat ba director katnat mineral resource UPUHD sangma halor ka jingjur palat ka jingpran kami ki chalan gi basuthong nakbanta ban kit yudo yong balilam habakren sigilat thai kubor ubadan bokdhar president ulong ba ka jingwan juki ban bu dorkhas ka longru hadien ka jing ujor ba director umsoy ya ka NOC bala apply de ki nong khidu yong watla ki ladap an si ki khajna Ulong badan ki khap bakit khod ka organization ki bat ye ki trok doyong bat apa pa ni ki chalan ki ai de ki bathok bat ki number plate ru ki bala ban bujli bat ki te ki nonya trok ki phat no haba pha ban pin sisa ye ki ni ki chalan thok uba don bok ulong bo director ukubur bade ki bathok ngilai kendo baru ngilai gini kedor khas bar hani kedor khas na bu ye jingkli ba kumno bola pembiang kita ki kot sla kumno yai kumno mi bat kanno bala dep kanno badang sa tenaga liang jong uru kat kum katu jing thok la ai ki jubab don ki ba long satisfied don ki bom long satisfied ru te habi dei ba ki point ke bangi kali ba ki don kat no tali kini ki checkpoint ki jong ki te ula ai ki don kum ba shi kendai tali ke ba kum thopia ke umling dauki sapai rata cera borsara bagli ceragau dalu bat denadu kita ki checkpoint ta habi ekran bat ki te ha ka jing ekran te ong ba ye ke chalan kat kum ga jing ujor ba dan bu ujor jangi ba new director mentre ban sanye kata ka chalan hadian la dep sewi kata ka royalty la dep pensiu le ta ka GST lan kita ki bit amount tenren la poi u mo u pat u dinai wang ba em ngi san be ke no si hadian la dep sewi kata ka tak royalty GST bat ka bit amount tingla yo jing shai bak na kalian jong la kubur ba mdon kata ka kum ko ba ke jing ujor bla ai ki kat to kat ni ki bale e kata te hakane ki jing ekran nila ekran dengan ni kam chalan te ngila pen issue ku ba hak kat to kat ni sini don ki khap ba ki khna jungi ki encounter ye kane ka fake chalan kani ketika ta ka fake chalan ya kan ni la verify hu do director mangi wan hu ban kali ya kane ka chalan ba kadai ka fake lane ka original kena kalian jong ruang ba kane kadai ka fake te ula ong ru ba unsa pha de inquiry hadin bangin sabut de kane ka jing ujor chu bat ba kane ka jing slam ban pha ban ujor ru kalong nomor ba hak por ba kem kitu ki babat kane ka chalan ki la phet no nomor ba ki ka number ru ki pendon kam da ka number thok hadin bla check la man de badi ki number jong ki scooty ni kita te ka sem jing e tana kalian jong u tangi kentu yu ba u dei ban pengor bah ban check bah gini ki chalan nomor ba menta kila bon gini ki fake chalan ba khamtam yi ginong khaji mo pej menta hapor ba phit chalan phide ban let verify sha hapo DMR khnang ba phintip shai ba kadai ka chalan thok ne ka chalan thuk ne yo phi yo kum kan ni ka bom don sel ka bom don sign ta kum kani kamdei tangka jing du nong ye pisia ki nong khai hendrei wat ye ka revenue jong state kani ka we yo le se kadai kadau ka ba ka jing du ye ka ta ka revenue hapo ka state ka jungi kani kadai ka ba matam lada ye kani la shuthiet no ha ta ka dor arpho lai pho hajar tang ban im hendrei ka jing du nong pat ye ka state ye ka ta ka revenue ka long ko bejor tena kalian ka jong u lo ong ban simkhia ye ki e gini ki be ye dei bat kane ka kam do yo pila i hadian ba la ki nu du yom te let's say yo ki don hiru ki bak shu ya to ne ta shu ye yeng kai sa surok et ki kli den pi kit yo kit mar ta ong pi don chalan ki ong dan dala ong ai masin ai mo ki start kali wot ki phet ten dala check pat lap kan ni ten dala lap kan ni ta ngingim dei kita ki expert nomor man ko por ko sa ko por pi se i ba la dengi yo ban bat kita ki kali du yong upulit uong ben ba ke complaints ka DMR ong yi ka DMR ban ya fer taka daw ngi wa ngawan ni hakmat jong director ban pun sungawi kani ba kani kadai ka bathok ne ka pisha ta hoj ukubur wang ba kani kadai ka fake tena kaliang jong ki kumba uru ong kumju himne kumba ki na ka por kumba pi ong ma pi ba ai hopulet hendrei ngingla tip shai ba ngindal ai upulit undinai be kani bat undong be ba kadai ka kamram DMR taka daw ngi wan hu to i chimkhe ka kam DMR ri haba maki ta ka badai pe ki ba authorize kani but ngila I suggestion through yaki bakham tam habaya dei bu tu do yong mo tu baki ong tau saulak tam uban wan na po nagalan YouTube do yong ru ngila ekran hang ni ba ki ong ki application bak anu college kan dei bet ng government
Tadu mentah bangi keling ong lakan noton ong la dep calan yu tau duyong na po nagalan ki ong empat calan hadu watang ston ru. Nakaliang direktor lapan syai baknang benumyo anusi kinong tiet calan kin hap bensi khajna bat kam judon ke jingpen slam lada ki don ki ba apply bat pendep iki kendon. Lapa ka ayu akai ketuka agawi ke jaga bagi ong tang klem don klem sign klem don sili ba tinggal ong ban ayu lada lap kum kanika incident deban ya tubik ki pulit lade deban ai FIR na mador ditambah gitu ki ong ki klem lap ya ubriu tengolong lata lapkum kanika insiden akan nukon persawan ya tu ninsa sim ya kan nukon action akan kumka kendon jongka ain tinggal asu la clarify kata dur na mar kat kung kajing ong ba yaki chalan te kali bilang ni te plan pensap ahlor kata kung etne kanika fake chalan manu authorize ani fake chalan thinking ngingim je ini nundon ba authorize ban sina yano ban ayu ban sina fake chalan mingkai ke bangi sina batingi sina ya ka chalan katkum ka feature bala ai lai daka sarkar tengi kentup ya ki feature baru aga chalan jungi nang tangi don ka QR code nang tangi enter ya ka details jong ka vehicles teng ini sign bade taki officer apo office agak calante nang tang ini donru ka apo check it ni don kata ka mission penyu handheld device te kata ka handheld device kansa detect lada don kanu ka fake chalan ba peniat raga tu kikin sa scan porba kia scan ya ka chalan kin tip ka the fake ne ka the ka genuine ne te ki klem la ban transport kanu ka mineral selain ka doyong leng ba ka fake chalan to chubu jikli masa ado kat no mentak kat no tli ki checkpoint badan ni ki ni don lut ha ki exit but entry point kum angnia riboy ni don ka umling di marchekit ni don ha bors ang ngamot ayu akan ka ha iska silsi ka dauki ni don ha rata chera ni don ha safai Desha Garuls ni don Daina Dubi Gawis aga Gaswa para nang dalu kita Agaruls then ang southwest ni don ha Borsora Bagli Borsora but Cheragao but Bagli kini gidi ki di marchekits bangi don nang ta kiwi ngam Desing lapan lai tahun lang lada pidon kam detail dengan lapan ayah ceket ke list tu ceket tu. Dangdon kiban yo nama dangdon ki successful bidders kiba ayu kiba patsiu ya ka bid amount but kiwi jingsiu. Then dalam adep siu kita baru dalam adep GST dan segala royalty ke ses dalam adep siu gitu kinsawan apply na mendekat jalan. Nang ngam kan mau kat nongut ki ba patsiu tanpa dangdon ki ba patsiu ya ka bid amount bat ki ku ki jingsiu tiklem patiawan ban apply na mendekat jalan. Nang tala adon ki bala siu la adon ki bala yawan la sim ya ki jalan ngam la ban exactly ong kat nongut ki la ya sim namun nama ki la ya bun nang ta don ki ba ayu naga tau ka nagado baki ong kayo mdalong agad ditiki don kiba lawan apply chalan tanpa kiong apsua naman gi picture ka yo nama ka yo kalong down kiong kapluga gantung ka information joki tekat kiba wan sim chalan tingi laya issue but nang yang beteng ban issue as and when they come for challenge ni don ki
officer in charge sabaro ki check it te tangki trucks kibadon valid challenge ki laban pass through kini ki DMR check it tinggal ai la batar ki officer in charge jong baru ki check it bagi deban check ba nang kim deban sha kano ka truck doyong claim da don valid mineral transport challenge ngila ai strict order yaki baru ki ayu officer in charge jong ki DMR check it em pempapau mentah dia hadu mentah tinggi patla pa yai ki fake chalan lada don kanu ka information ba don fake chalan ba kira chalan ba fake tinggi ngala la ong ya ki ban inform be chaka DMR check it concern lale wat hangiru pangila ban beta ya ki officer jongi bakin le ya ka badon kam tam le ban file FIR lada lap lalu ada detect any illegal transportation. Haduk mentang padan bawan ujur Pardon, hadu mentang ni patla. tangga sing hidu ke bawah. Oh tang itu ki bawan tang bak tu ki klaim da don ki ong ki klaim lap yo briu tena kata ngalong persangpan wat evidence kenang bangilaban sim action kat kum ka jinton kam.